Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Ha kasenjam bakongsan ban pentrikam ya ki kendon ki baidei bat ka jiada ya ka mariang bat ya ka kot ka khia jong ki pajba u principal secretary jong ka tanat forest and environment u Sampat Kumar ringkat lang bat ki officer na ka office Meghalaya State Pollution Control Board ha ka laiterik u nailur ajar pusau ki lahir jureb ya ki karkhana ki badan ha ka shnong bernihan Ribhoi district namar ka jingbam kongu jong ki bor penya ya ki jingbetha bala penmi da ka Pollution Control Board. Ha ukarwa bala pha sikilat pathai khubor ha ka jingjurep la shambaka industrial unit kamdan satya yumitar bala bu kerpang na ka benta ka pollution control device ka Meghalaya State Pollution Control Board menjua kala penmi bun teli kijing betha syaki karkhana ka bala patha bante lakam ya kijing penmi ya kala air jabo khanang banyada na ka jing penjabo ya kamariang bat kijing ma ki baidei bat ka kot ka khia ya ki brio ki basa hajan jong ki karkhana ha pedeng kini ki jing betha ka industrial unit kam shem lala ban pentrekam ya ki lat kilenti ki badon kam konthop ya ka jing pentrekam ya ka pollution control device bat ka jingbo ya ka online continuous emission monitoring system namar kini ki jing penkhen ka Meghalaya State Pollution Board kala penmi ya ka jing penbana bala khang ya ki karkhana ki ba penmi ya kala air jabo ya ki bala lap hakapor bala pelong ya ka jing jurep da ka ba pensangeno ya ka jing terekam jongki tat hadu bekendala ban pendap pura ya ki kendon ki balaj na ka jing penjabo ya ka mariang.